Chipra Tent House. Ban penriam ye ki ying jing khawai. Ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai. Pat shibun ki tiar ngi ai wai. Hau mau sa jingkan mau bala pendaj ha ka kenro jong ka ying ka bala pensiona sngoba da ki arngut ki samla rang ba ka thain boy rembong. Latho ha ka tin nong way. Help people even when you know they can help you back. Kabamut yarap yala ki para breu wat lada pitip bakimla banirap kaliang yapi. Uba penskem borlang sun ban uba ailong bha pariat daka mensim jong ka jing skolem yala ki para breu ki badan hapadeng ka duk ka jenjar ka khim ka khaj bat ka jingban ka pang ka sitom ka bakimla ban trei bha bat lej bala ha kom ka badai ban pendap yala ka ying ka sem kane ka long ying ka don ha ka snong so riu blei ka bahap hapo ka bhoi rombong CNRD block hari bhoi district kade ka ying jong ba Jeremiah Makri bat kong Margaret Saring ki babaro arngut ki don hapadeng ka met ka basitom mentala bun snem ki don saungut ki khun laingut ki khun kan thei bat uwe khun shenrang bat kisa ying wai hadin ka jeng yui ya kane ka syampap jong ka te ka long ying kine ki arngut shi parlok ki la yamir jengmut ban pensena no da ka ying makin yo ban syong ban sa ha kar kom ka ba kumba yelong lang ki we ki para shnong kine ki arngut ki samlarang ba kila penthit ya ka jaka badru kila pensena ya ka ying jong ki ka badon sau kamra bat ha kane ka sngi ka bamenta kata ha ka arpo khandai tarik ubnai naiwing arhajar arpoi lese kan long ka sngi jong ka jingsa jingkan mau na ka banta kane ka long ying rengkat bat ka shnong bal aitino ya kane ka ying shauba Jeremiah Makri bat la ka kurim rengkat bat ki khun lawan ban pli bat khap ribon kum kadak jong ka jingsa jingkan mau dau ba garlan dingsun ubade we na ki samlarang ba ubajumi bha ban no sanyang lem sha ki badon kam ka jingyarap cùng cái khuôn phạ cho mình slap rồi thấy mình cắt vào cái khu cái đó cả long riêng man riêng cái giống ấy bạn ta có sinh ở bạn pleno cái này cái yếm giống phi bạn Jeremiah Makri mình cắt vào khuôn cái giống phi cái nhựa bạn song xanh cái song cái hai cái giống yếm cái giống long đỏ cái giống long snam bạn cân màu bạn borong yo blay blok kerku cái lang salang cái giống phi blay blok kerku ka lentia cái giống phi bak fidan sim ya ka kum cái giống kerku cái giống im ka ban sawan giống cái giống long rangba cái giống long temen bat cái giống long ai bi khun cái giống phi cái long tibro tiblay bat cái này ka borom bang ai mental sing si ba along ba pariat sai ba penskam bor langsun ki ba don kita ka sim ban sim ya ka lenti ban saban sim ban khap ni ribon bat kenmau ba i jingjau ibarat ha ka jingim cái giống in long i pendap ya ke donot bat kam sim ke jongi jangan ai gitu kalau tak lang mah tôi thắp đi xin mah ibarat mata ka sam ke haka jingya senran langru jong uba isanehing ubri presiden jong kasur upai ba naribhoi bat ubolong ru haka juk por working president jong kaseng tulba eastern zone nangta uba mardondor shadap urang ba shnong so riublei uba kamlan rembai kinong sarai balang ka balang presbyterian so riublei ki ba kentup ya utemen basan pi makri bat utemen basan bi rengkhang bat kumjuru kite kinong le baha ki bala long kum kinong samaria babha uba penskambor langsun bat uba ailong baha pariat rengkat bat kikat to kat ne ki bahayeng asem bat ki berusnong kedua-dua ye kelak belong kedua-dua jaka kelak belong ye bahayeng dulu tu game dia bentuk siap ke dulu banyak dah kedua-dua kelak nanti hak ni pot siapa kat iba senihing luan sikmat ban ai kejengkren kumjur kat iperlok juga baru tiba laya dan bentalnya mungkin bikin ai ya ketika bikin ai ya ketika ya gini gift ke jonggi ba sanbor kasti wan sikmat nanti ba leblang lamarai senihing kunju bigwi bikin IT dalam dia ya gini gitar sia gini ke longyeng kuyok ini juga kuat gini sih tadi juga ta bala berangkat ke jirap juga perlu juga kibai judon asna juga kiba nagawe ke por syagawe ke por jadi betulun habon teligi kam kijirap dengan kiju idon nasdian bana sekaman tingas ngo
Masuk kumen sikat dai namar bolong ba aman gi benta gi bangadon benta hakala kade ke imlang saalang lah kade kamyap kamim kide gi perlok ki ba ai men sim gi ba pen baya tanlem ban ya hakakia kason jong ke imlang saalang de kani kande ga sini ka ba sa ji kemau syirta ya iba Jeremia makri lem bagaye baro kuwai kande ga jinggerku boleh ulakerku ya pi ba pilayo kum kini gi perlok ki ba perkan ya ba bat jana ya imlang saalang ba penom siam jenjar khot bagi beliau ki ban ong ba pada kibit ki biang kanu kat noru ke bakin don ke mensim ban ai sum hakat ke yeng dari kini kita perlok ki ong ba kata ke jing pasiau ke jong blei hak tenong skor ke jong ki tolong bagi don kata ke mensim ban yarap lem ban pet lem ya ki baduk bagi baduna dari ni kirmen skamru ba kani ke jingya lenti ke jongi kan nang ya ban nang telun susu nang ni sakmat sibun ki bangi di banle habaki habai de bagi imlang salang jong ga shnong ga jongi bat jong ga dong hi bro ko wei jong ga ni ga than hi ga jongi don ga jing angot aslam ma na du arajar khat nyo ter gum ta namar ha ga jing ye trei jong ba Jeremia bat ngai trei bat ngaman ka ski mit ba ski bela bat nga ilong iwei ni nong trei ba khut ba nga ju support met bat mensim te sibun ngal adon ke jeng adu ar hajar khat nyeu namar ke jing ko ke jing bombit bombiang ke jing bomdon gini gilat inti rei hapadeng ke jing ya inti ke jing kat baringa gisngi nang islam kadi ke jing gerku ke jong bleng ngai kenduk si perlok ki bombit ki long ki badon ke mensim ki baru spa ke mensim ki bakloi banyaram ki bakloi ban no senjang lem na benta ke imlang salang ki ai kata ke jing kersian ong ya sekmat ngin nyarap ngi ke baduna ke batam te ngilat persyang kat bala kat hapadeng ke jing ya linti ke jong ubreu pak Jeremia mukri sibun gijing ya kendo iban sa kapang gastom iban sa live hujat hapring gejal ti te nakaliang kejunga perkat jarai bha perkat khamha to ong miling la yo ke jaka te habai dei bakaying ngin sia perkat kumno banle betentulun ye kam te ya kan ke ying kasem la pelut hi da manga bat lem bat perlop hi kejungi bedon lang bani senyang lem bani don benta lem ha ni ke singi lu kuju asuban ai kublai ya kamtam mo jadi di perlu kebetulan ini banyak senyang lem nadu iba happy snehing bejon benta nak for syukur bak sambor khaseti bak sustian belum lang lamarai bak ilong ha pariat nang ta bak garlan sun bejon benta hakim lang salang ini di perlu kilong lalong kita ki syakri ki bau blek udah pak sisa hai kamu roi konsusi lo kamu roi bolak kowe kilong ba ni pentulun kam nak kowe por sa kowe por te si ngam dudun sibun kintin ban ong sada kumai pan tiga jinglut ha kan yeng kala kam khia hi khndian rei kam pan pet pan piang ngatip hi sibun ki jingduna gidan rei ngaker ben scam bagi bayu i ya kane bat ki basngo ya kane ga lingba kane ga kor tinong sawamo ka social media ha kane por bakum juru begini perlok ki badan ne kinom thau ya ki jingduna ki jungi te nyune ya sakmat ni kermen scam ba kane ga jing sedang ga jing ya anti ga jungi nginawa susu sa sipo ka santeli ban ya sakmat lan lagi hajar tili ban penyar susu tenat jungi habi dei ba ka imlang salang bonsin hakini ki sngi habi dei bat ka jingle isnei ka jing yarap yanor yano kandon bet ka jingkren ka jingken tho yang ikinong yalam bat kata kalong ba ngitang su mi ban yarap yano kami bet kentin bakila sedang ban le politik kilamut ban yakun MLA yakun MDC rei ngong ya pi hakan ka group mat ka kunhun ka bangidon hadu manta ngimdon ka bakum gata ladang idon ya kata ka thong na tharai ngin jin dalalong kumne mangilong manta ladang ipai sya ka politik le ngidon lala ka jongka ka kunhun lala ka jongka ka parti kidon UDP dan kidon Kongres dan NPP rei hangne ngidon na ka banta Shiparlok banyarap bat banle isnei ya kibadon kam bat kumalamat hang nadu ko basdang nga sakran haman lagi jingkran kawei kebangingi don kolong kajing teli ladang nyim don kajing teli ngam tharai bakane kaying kam dalong adu kane ko bakalong menta bat sakawei pat kajing riuspa kebangingi don kam di ka spa kebangi subuh haki pasbuk ya kepisa jo ingin pelang hang tangin ya dak kani baram nyong hagin king pakidulan kata kam dei kajing ruspa kadai ka mensim ka bangingidon kajing kersoi ya kajing lek bha kadok nut ka bakersoi ya kajing lek bha kadok nut ka bakersoi ya kajing lek subun kami ya uso jong kajing kemen bat uso kajing kemen bat ngi kemen balang ba kaneka step ka bangidon hang ne kane ka jing ai so bha jung ye kane ka ying bat kini kitiar ki balon ra ha kane ka step kan dei ka jing kurku ye pi
bat kan ro ka jing mento yang kiba yarap ngang asu ngang ngasneu dei ban ong bat kata ka jing kran jonga ka urlong shisha suk yangi kiba ai bat suk yangi kiba le bat kita kiba yo pedang kin yo ka jing ku te nang ne shakmat ngam tharai ba kan ka jing le jung kan kut tang kut kan ne ndre ngam puak pat ba kata ka jing syakran tho ka jungi kan dei syakawai pat ka banta ndre ngi don hang ne na ka banta ban yarap bat ban yo ka jing montoi na kiba dei shisha kiban yo te sasisen nga ai play ya barok lang hakan ka step nganum kran bun kentin ban ikan men bakan ka step kan dei ka step ka jing sa kan mau pateng la pateng yangi ya ka balang bat ya ka snong bat kumjo bakan ka group ka kunhun ka banging don kan ya ine pateng pakit bangin ipajungi dei ba sutre libelas ngirum tu na email si shong hayeng te ngir ni su elektre belagum tu muswadang rete di school hi teman he akan he du pangpa yok beresi di school te Ngitrang man di school nama ba imo bagi we ki parlok di school tinggi di school kenat bener lang malilang ki parlok man kasni pa ilitre bila kami sisong haying de parangi bila antai para kadu di school da idan samut para samut di school sisong haying antai ta iba kadu ama imdan lachu ban di school ama ba iparu nak syukur adalah mencuai saha sain teman tapan irayo ni jika jing hani apa so boleh de kum ida jing kanong dapat ni kemen bangi yo kani kajing pa jik amin sim jung boleh jadi ni rap ini ni ka tinggi juni dapat kajing kemen juni kajing ba mencuai don kajing ke ba bisa san yang nama ini dir ba yang ai ba kare kaying kalong ke kerku na ka benta ka chupi kit ba pru ya ki parlok ki ba dan benta ya kane pan ai na kaying ka ba phinyo ha kamai ka ji ka biang kumba ka modar therisa ka rangimla ya ka banerap ak hispa ai ki arspa ngut handring le tang yiwiru kalong antara jingjok ai ba kane ka jing edor rangkat ke jungi kan step menta kalong ka jingkimen ya baro lang ai bo blin kurku ya baro lang ke gona kane ka ski ku menta ka ba niyo kane ka benta ka ti shisha na kaliang jingi ka balang nyenong ayu ni ai ka burom na ka penda ka jongki namat kini ki kam ki ba bhae ki ba dei banle kini ki sngi ki ba don kam tam mi kita ki don kam ye ka jingi rap ka jing im jing long kristan jungi ka kit jing mut dei tang na kane ka we ka kam ka bengi le kam dari than na ka bengin yang na jorong ki pelpet ban ra ki ti bat ban yalap la ta ngimla ban le ai ting bedon kam shisha ye ka jing rap kata ga de hikai shong ka jing hikai shong tan ra ka bau jisu ru un kai na ka penta ka jungi ki kristan ti na ka liang jungi kum ka balang hoi de ban kren nei temen besan kum cerman jong ka balang ngim nang ban ong da kumui pat ho ja kasiti jik betip na kabala sai nai ba penskembor langsung yang begini don benta benon berkat akhirnya ke step ke jing IT kene ke ying sai ba Jeremiah Makri namar na kaliang jongki ki arngut ki samlarang ba ki bedon akhirnya ke snong ka than ke jongi ke ba pipi lale bhan lene pil aisko bhai kene ke ying sai ba Jeremiah ti temen bedon berkat bat pi bat na kaliang jong ka balang ngikit bok kit riang na kapenta ka jongpi ba penskembor langsung ni ba ailong bah pariat bakin bapin nang kiu nang manroi kerahai ki jing terekam ki jongpi bat hagaju ka poru ba pin nang banyo ki jing kerku ki jong blai bat bantip ru ki jing kerku jong banyarap ru ya kita ki bedon kam ni ki jing rap kum ba philale akan ki sungi bat akan ki step memeta hagaba mangiru kum ka balang ngila banya sakiru ikne kam ka bah ka jongpi te shikentin na kapenta ka jong iba Jeremiah ru na kaliang jong ka balang ni kimen bener bentar lembat pi kum ki kesem bat ngilabu ye jing tuai bangin nang ya ibu ye jing tuai kerpang na ta ing kesem ka jong pi ki kun ki ti ka jong pi ini kita kam si syai ka tak jingerap kita kam si syai ka tak jingerap tinggi sungu yo boleh ulap siap ye ka tak musim jungu kini kinong yalam somla rang ba jungi ki bala pelong ya ka dikiying kumne kumbak ai ni long
tinggi ai ke jingiro ke jing kuble yaki bang to dengya syap mat syafrang tek kabuk ma jupi ai bu ke jing keno kanwan mo kuma gini singi sosial media menta lada pilih kumne kila benong oh udon jingku kumne udon jingku kumta ai bu kita ke jing keno gin matwan mar kita ke jing keno ke jing ben jing kibre ular gipti ke jing sya kalau pun ban ke jing kerku kalau pun ban ke jing kerku ya pi ki budon ke tak musim ya pi ki budam yang tagamon mentrai nam tau pai ba khamtam kumi kini kilum yeng kilum kam ki cingirap ke kerki tena kaliang cunga urba sinong sai sin nga ai pi ki cing kerku kerdo kumbong ibadeng bahkan de gadai tangsin sedang ke panekong ta ai bahkan cing sedang cing pi kadang ya sikmat saprang le bagi cing stu jumut le bagi cing i wat no mai theu ki cing bakala apa pidon kumakan grup tai peni tai pun kedau baka kam cing pi sikmat saprang kangai tinggi scam makara jingi kamdei tangkan ke ying pindang lek segi gue pakisnong mah lungi kudun kam ya jingi ram te kum kadak ke jinga kemen hakane ke singi tenak liang cungang nga kerpat jingi berkot gini ai di ti nam tak kini ram ale ma